Hiar thma biang ka India kat baka Pakistan ka Pankhen ya ka jing sange ya sian layu sngawi ki jing bethei ki bacham ha Peshawar ka India klasiu kliang da ka jing kantho ka bating hadin baka Pakistan kala Pankhen ya ka jing sange thma ha ka sngi sajan ka khubor pulit ka tho baki drone kilapoi hajan ka katling sun Peshawar balayo sngawi ki jing bethei ki bacham ha ka tei ka jaka hadin katto kane kenta bakala menjur ban sange no ya barok ki jing sian bat ki kam sipai ha khandau hasun bat haduriau ka Pakistan kala Pankhen ya ka jing sange ya sian bat kala hiar thma ya ka India da ki drone hapdeng ka jing du boarding ha Srinagar layu i ki dak ki basau balayo sngawi ki jing bethei kat bagi bor ya da sun jong ke India kidang khanglat ki drone jong ke Pakistan layu sngawi ki jing bethei ki bacham ha Srinagar la penjari da ka jing penlip boarding ka Bapura ha Pathon Kot bat Foresepur ha Punjab bat ha Jaisalmer bat Barmer ha Rajasthan ka India bat ka Pakistan ha ka singi sajan kilaya trailang ya ka jing snutho jingmut halor ka jing sange banya sian bat ka jing le sipai Menteri Kambari US Jai Shankar ula kedau ha ka pos ha ka ba ula tho ba ka India kanang peteng ya ka jing long ka bas kham bat ka ba klem pendam persya ya ki kam le no ka India bat ka Pakistan kila trai ya ka jing snutho jingmut halor ka jing sange ya sian bat ka jing le sipai India kalabat ya kecing long ke bas kem bat ke baklem pendam persya ya ki kam le no habaro kidur bat kecing penpau jongki kandang ya beteng ban le kumta ulaong shwai kane u foreign secretary u Vikram Misri ule tho akilat pathai kubor bau director general of military operation jong ke Pakistan ule kendo yo prolog jung u na ke India hakano phais ngi sajan Director General of Military Operations DGMO jong ke Pakistan ula khot yo DGMO jong ke India ha ka balai kot apreng jong ki boro arliang ken sange no ya boro ki cingasian bat ikam sipai haringkau bat hasun bat haduriau da ka batrekam nadu ka porjan min deban kedau bak India kelas tang ya ke operation sendor haka nyo tarik jong ne ubnai kum kejubab ya ke jing sya thombor ke basir khai ha pahalkam ha ka arpu atarik jong ne benai baladam kan dia kelahir thma hadu nyau teli ki jakal eno Pakistan bat ha Jammu bat Kashmir balabat da ka Pakistan kalawat ban penkiu ya ki jing da ka penon kam ya ki suloi bat ki drone